Halo para banget. Bat ki dia viewers. Saya sin ngapriang fi syakani ka channel ngai ba shan swear. Hakani ka step aku ban maham. Ay feeling ba ka tin jong oblay. Kapor kadang long san la san. Bat shua bangan keren biang ikani ka YouTube ngada YouTube biang fi. Ba oblay ulapan kendet biang dang step mana. Kuma arsitem pun kendet pa ngala yok ban duai haki kejat jong oblay ngala yok ban kala ka bomot yeldi man ki step orang tragis namar bu Yesus Kristus yang ukhut palat ban dalat akamat jong so tu renjan ngilong sedang ban pan ma ki ing autoritan ju ya dok not jangan atau ke padan tu ngala kala ka bomot autorayok dan kan jing sarong tranga ki bam Vietnam akamat jong mebat ngas tu bu Yesus Kristus usat dah senam jong tragis nga plabat nga duai nga ro yu bat andala dep nang ta nga layo ban puli ka ketin jong blai kum bajulak chua bangan sam pi para banget mdei bang shu sam ton ring la da duai hau blai pat bang la dep duai nong kum ha kapor lai sitang eng la stang ban puli ka ketin jong blai para bang plit ya ketin jong blai la maham ya kani ka pop para banget kani ka dei ka pop ka ba jelai ba snap ba dan manu nang pi ba syak te syak khum ha ni ka pop bat ngan keren bet kum bolong namar ba judan syu manu ban keren re ublei ukhat bantai ginong itu lupa ukhat iki prophets jong uba kin keren bet bagi bri kin kelah ka bamut no bakata ka ba ngadang keren ong ka try ngan keren ha YouTube mentang step bau blei ulah pa ulah ay nga naki proverbs kal nang abasan kani kadai ngalak man ay kani ka title tu kenriak no nakapop aurea kapop klim kapop penhap khun kapop pet film jaklia kapop balik ga balik pop ya kamat daljong kapop ka bayele aurea para kan thai para senrang baro to kiarno ngan sabatai pi balai wat mut ba pi ngau tenat anta pi ngau bang ka pop ka te mrawi ba pi ong ngas ngau bang enjoy dan manum no bai ti ngale ka bari o tang manga bat utubri ba to bri ba pi enjoy wat mut bat ong ta ublai ubam ju sam thia ni yo thia ui ba igi pop ayu bang ka bashir khay namar kani ka dan ka dujok ding kesan ubam juyap bar ka ding ka bam julek lah keren ni amdai bang pendram ring keren ni ban convict you know maka jelam ya kali ya kadi ka babun ba ka pop aurea ka pop klim ka pop penkap kun ka pop kini ki namar balai ba wat langi ong ba ki kam bagi let jingeseng hanrei syapo idan ki pop ki bari wat ki nong yalam wat ki pastor ha ka bari akran ang ni ki le ki ba ijli khmat blay un sa expose no om takata bat ka ba khamma susu la da blay nang expose ba yo ban kala ka bamut no ka biang hani ka ba ma kalong ba kini ki pop kin sara shandu jok ding tang ni puli blay pak man keren ya da kani om ko khun tu sha skor ya ka jing start jonga tu pendam ya la ka skor ha ka jing champang jonga bamen yo rekop ya ka jing sian bat ba kirem yang sentur jong meken bat ya ka jing tip namar na ba kirem yang sentur ka ken thei nong wei ki penjau ya ka ngap bat ka sentur jong ka kham jam ban ya ka peniang hari ka bakut jong ki ka thang uhur thang ka banap kum ka wat lam ba arliang serti ki kejap jong ka ki let hiar syaka jingyap snap ki kejap jong ka ki let hiar syaka jingyap ki jingjam jong ka ki bat ya ka jingtap kumta bakam syam ya kelenti bamadan jong ka jingim ki lenti jong ka ki bom scam te kam tip ya kata namar kata te tukhun tu snap ya bat wat ino ya ki kentien ka sentur jong tu kenria ya la kelenti syajengai naka bat wat let hajan jong buat let hajan ka jingkhang ka ying jong ka yo men ai la ka buram ha ki wei pat ya la ki snam ha ka badam
Yok wan pendap iki nong wei da ka bor jong mi bat baki jing 3 minit jong mi kin long ha ka ying jong usok snong ba men yam ha ba ka kot jong mi ha ba ya ka do jong mi bat ka met jong mi la bam do no sngap ha ga do jong mi bat ka met jong mi la bam do no bat men ong kumnu ngala isi ya ki jing hikai bat baka do nut jong kala nyau ben ya ka jing sneng sngap ba kani ka de ka jing hikai ka jing sneng ban kiar no nakani ka pop auria uni la babi yo bi babi na marang ni ong bat ba men ya ma ka bakut jong mi ha ba ya ka do jong mi bat ka met jong mi la bam du no bat ba men ong kumnu ngala isi ya ka jing hikai ba ba ka do no jong kala nyau ben ya ka jing sneng lam ni ngam sim la ko ngu ya ki tien ki nong hikai jong lam ni pendam ya la ka skor ha kita ki bala hikai ya ngalong lajan ha ka jing sniu baro ha pedang upat ba bat ka jing seng tu di na la ka jong kanan bat ki tu na la ka jong ka pukri hatu ki poli jong mi dei ban pen saprat keleng bat ki wa ha ki lentis nong a bikin long tang ya mi hi anam a hi ki nong wei ru bat mi tu ka pukri jong mi kan long ka bala kerkhu bat tu le kemen ha ka tanga ka jing long samla jong mi para bangai bat ki dia viewers keren ngani na maru boleh ulah phak ban keren ngim ya bu ri su ban yo piong papi enjoy ya ka pop klim ka papi le ka pop klim ka de ke ha papi la dan utanga la ni ka tanga hanrai pi dang let ban ya kersum ban ya thia lang bat ki wei pat ki kin thai la ni bat wei pat ushen rang kata ka de ka pop klim na lor papi la dan ya ka tanga ya utanga la jong wat ong bang enjoy dan bai i mdan man ong pi kala ya thu ka bible ong yo ba pia ma kata sni yo ba pilen nyar pin ong ngam sim la ngap ki jing hikai kan ma ki khana samla ki ba pet yang ni ka video yo pi ong ba pi enjoy ba tu samla pi enjoy ba ki samla pi thu khana khlo bangala bun ki samla bun ngai ba thia aurea ya thia klim heyo pi dang keren sarong man tan ong pi hari pim tip ka dan ayu ni ngani thu ya pi ni lada pile ikini ki pop nganong pi amdei tamba pile ma pi kani kadang ka demonic kadang ka men sim ksut yang ni kan waktu men sim ksut apa pi ya tia aurea pi tia klim nganong pi udan men sim ksut bau tu men sim ksut nganong pi hakawai singi unsalet sedujak kan mau yo ksut om dan jaka yo tu ksut om dan jaka nong pi bau tu ksut pimtip unsara ya pi syakat dujok ding uksan ubamju yap bat kading kabamju lip pi ong ba pi kemen manta pi enjoy bat ka perthai pi enjoy kabam kadi bat pi party pi le iki kam aurea kam si kam sang kibam dan manu bat ka jat ka yeng ka pra ka yeng jong ki weiru namar kan ki pop klim ki pop aurea kan mau lada ngidan yo mensim kusut mat ngimdan yo mensim makut wat ong bangala yalap na pulpit wat ong banga dengsut ngate time dan bi gini lawan changing sengkum bam bana ndrei ani thu pi oblei wi pi wat ong tang kata ngam kren ka dujok ding ndrei wat ang ni perthai kadan ka jing shir khai ba bat na kala pop kala te mrau pi mlaj lu su kala te mrau pi along oni mensim aurea mensim klim usnar ikiwe ki jingpang usna ki jingpang ki ba lai phojat usna ki jingpang khli fin sakta ya khli jingmat perkhat fin sedu ya ka buram no fi ka buram blai ka bating san jong Jesus fin sedu no bakani ngai thu bakadai ka gel kadan ka jingele ka bari no fi kini ki mensim paman ka kata dawa kren fi ni jing itu kala ka bamut no pai no show Jesus Christ let si Gabriel gi ba penduai ba pla ki to pop bakin yo ban penduai kitin jong blek ong tu pla para banget hi gi pop jong fi baka jing duai ubah hak kala sibun pet ka jing duai ubah hak kala sibun pidan kam ban pla no iti pop pimdan kam ban sakut tu le sidan na padang jong pi badang ya le ban lat na ka pop aurea ka pop klim pila ele kum no bat ki demons ki la torture pi no
Pidan kam ban apply kan ka pop sabar ban pen kedia ban phak ban duai kan pi pai gidan gi kena samla gi bapet ya kan ke video lani wat ki long kami gi bladan pilek ya ka pop jong ka jing pen hak khun kan pi kan mau iti khlung i bala pun ha ka pop jong ka kami idai iba orang pi idai i men sim bo bleu la ai pila le kan ka pop kam peniak beriu orang pi karan bat yang ni bat pin sahapan ai jing kan kan mau pi mut ba pi le kam aurea pop klem tang hang ni ka partai em utu men sim ksut ya pi un sa pen le aurea klem ha pok dujok ha ka ding menta lada sim tang ikan dok jing perut ban bu ya pi ha ka dok pi smo kumno mereka mau ini ki men sim aurea iba syong hamat jong pi jung khat ikin sarak lang ipi syate ka dujok ding namar kin sa syak berat ba pir sa syak berat lang ha ka por fin kala ka bomot dan por syu kat bang ada keren kat bang mensim jong beli keren feeling bang ka message mi no pai ka ban dan kam dan kanu ka pop wat ka tu ka nuti ka ba kulim ha ka bala nuti ka bala im aurea ba ka bala syakyam Hakapor jong Jesus Christ kilawan man budu ya ka ban len thamau no baki im aurea handai habakala kala ka bomot habo ya kendu yo Jesus Christ kadan ka encounter bu Jesus Christ ka Jesus Christ wang ki wat le pop show lai ka bor pidan kam ya ka encounter pidan kam ya ka bor jong Jesus Christ ban i no lada kitu gi bom sut nyau gi mut ma karen kai nang ni kan mau pila yo sngow ya kan ka video kan mau kan kan salong kasaki wala dan bakaran ya fi kan ni mat film sim la ko ngo aga sngi bi syar fi nak ban ajing kan mdai tang ki pop aurea ki pop film ki pop pet film jaklia ki video aurea kan fi kitu gi dan ki mensim gi demonic spirit kan fi namar balai banga syo bangan kala ka bomot ngala jumlin man pet itu ngala syate sakum kala ketak era jumut perkhat rei naduk banga light lut kan fi ngasngo kemen ban keren bet daga jinslur ni bau beliau Jesus Kristus la pelat lut ya na manga kuat manyarap la miki weng la penduai ki weiru ngalapan be ki men sim aurea men sim klim ki bri la yo lat lut manga keren ni daga jislur manga terang bagi bri ki yo lat lut nang fi mereka tu kan jingle aurea kamat ka masturbation katur ka deka pop nang fi wat ong bakam deka pop ka ba pile aurea persya kamat ajong ka deka mat jong Jesus Kristus ka ba la tawi ka temple ka deka bakut bat unsa ublei unwan Ami kiriuniam obleng nuan ya kita gibau Jesus Kristus layo sat khut hatu menta pidang let jingeseng ngakuli bat ni hatu pilak bandai pastor pilak bandai teman basan pilak bandai orang bak malang pilak bandai ki manu nang ni hatu pilek mo ya kan ka pop aurea ka bari pia tiak kelem mo bak kanu ka tengah jong no handai pi ong bam dan bi nani pilak dai bandai padar pilak bandai manu wat ban nakanu ka kenhun pilak bandai man ong anang ngadai nong yalam naka charismatic na nagi fellowship lani na nakino no pi pilak ban ong handai hatu pilek mo gini pop gi bari gi bau blai bau tang blai wi kana kala ka bamut no ka hima jong blai kala jan kala nang jan nong fi bau on sawan sha kilo jong wat on sabrat gini gi bale aurea ki balik nuti dujak ding pet ka ketin jong blai ka ong no Jesus Kristus wang lada tang bang supet ya ka kentai nai pat ong ya ka balak le tang ka ba supet ya ka kentai lada ngila klim ya ka lada ngi kwa brai ka jingmut perkhat ngila klim lupa hatu ngi dan em ngi pop jong jing kwa brai ngi di ban kala ka ba mot no hatu ngi pet ya ki kentai da ka ka jing da ka jing pet ka ba khut na ngi pet kwa brai keran niru itu ki balat jing sang ki kentai ngau fi keran bet ni dar pialet ji sang kumno piariam kariam ka bakla ngau fi kariam ka pen pau do kariam ka pen pau mat wan pen ikwa berai ki wei ngau fi ban pen lek pop kan mau ke ju itu ki riam pin sahab ban riam sedujak ngau fi wat ong bangalet jing sang balai pi ki pastor ki teman basan ki rangbak balang ki padar balai pin keran bet na pulpit itu gi bawan jingeseng bat kariam ka bakla kariam ka pen paudo kariam ka pen kwa brai gi wei ka pen le pop gi wei balai pin peran bat na pulpit dan lada kim tre manwan ru pilak sif gitu gi banget jong fi ki bakwa ban im ga jing im ga bakhut kan fi ya but ya ka modern world ya ka rong pang bleu ong ka jingriam ka dei ban long ka bat dan buram ka ba ka mo hoi ngam ong ya ka dei ban dan ka jingkhut yo nang fi
ni em ublei ulang bakut sa bisyar ngi koi singila da pi ki pastor phim kran pi ki teman basan phim kran ki rang bak balang phim kran padar phim kran ni kan ke bari ban kala ka bot blei sa pan jing khan na fi blei sa pan phap kran ni kan ni namar hapo ki khna samla man ta ka jing em aurea ka bubun ka pet film jaklia ka bubun bat ong begi wan jing sang wat ong ublei e pi kran tanga jing e phap kran ro ka jing bitar jang ublei la da phim kran pin sa ajing khan orang kran niam dei bang bishan orang kran ni ka jing shaba ublei un sawan shao ya kata ka balang ka ba khut ka ba klam pop ka ba klam tho bria ngam kran ni ban pandram ni no kran ba yakini ki men sim baman ni batte bala da pim kran da ikhtiar ba ka bor kini ki chance a ki beri no fi dan kamban kala ka bamut ni pop dan kamban apply ni pop shabat ban dan ki nong duai ba pin pe itu ki mensim baman namang mensim aurea mensim film mensim pornografi mensim riam kala mensim ki ni mensim baya sanksi para senrang para kentai ngang fi kini mensim ngang fi kini diman ngang fi ibah bandan kamban da yu right ki ban hab bandan kam ban penpla ban be ki sha biasa ka kerteng jawa Jesus Kristus mananazat fin yo lan lu para banget mendai bang syukuran mereka ketien jong boleh ka ong pai nak Sitiu Jacob man ong fi kal nong ka basau kat ka basau pi ki baklim hatu pimtip bakata ka jingelok bat ka perthai kalong ka jingshun ya ublai namar unu ubamon ban long ulok ka perthai upen long yel di ubashun ya ublai kan pilang unang syun jong boleh wat ong alat jingesang manasing wat ong alat Bible wat ong Quran na pulpit wat ong man fi ha ka sungi bisyar dan balak manono boleh wi iteng keren no kadai ka jingem bangin dan ya Jesus Kristus la ringi dan sisa Jesus Kristus kan sadan ka jingem ka bakut la ringi dan ka bor jong jing duai ka jing ihit ya Jesus Kristus jing syang ki jat boleh pelak lu na marenga ngala im kita ki pop bajak lian reu bleu pelak lut nang pi kadang ka bor kadang ka ikhtiar ban lak lut Jesus Kristus dan ka ka bamla bat nang pi kalong ban pendam red mi no nak jing sarang nang pi pat menta ban wan ski jing syakri kibri ki kan riak ban let ski ki konsert perthai ban let ya di ya bam kan thai bat senrang nang pi mi thu thau shu ya aka nika surat peni ba kibri ki mlek ranshu ban lek ki bajak lewat apa dan surak ki sengkin hadu ba la lek ran so nong pet ban lek ran ban pet renga keren ni balada pilak kumngop ki ni ro kan mau Jesus Kristus la dap sya ka ding fna kalvari u khat menta ka provision kala dan wat ong bang Jesus Kristus u so thu man lek sini ka pop ka tin jong ble ong no pol ong no wong wat penlong ni kata ka jing ai ba pin lek pop bawa sim ya ka jing ai kum ka license ban pop hari ka jing ai ka di ban yaram ni ka jing khu ka jing khu ngara terang sisa wa pi Quran ya ka message ni ki pulpit pi kerwit bet dandan la ka tin jo blek la ka pi im sisa ka jing im ka ba khu ha ka bari ka ba pa pin Quran bet igini na mar balai ki briu kin lak lut bau Jesus Kristus pat unwan syaw ka no ka balang yang ni batong ka wadong ngadan ha kata ngadan ki wadong ba pi praise and worship tu semua bahana pong ki jan ki badai ki bayada dong fi praise and worship tentang kepenlong yu beriu ubam pat yo belai lai pat itu praise and worship pen ko abarai man itu to semua bahai kena sama pastor da onglang ki worship team yang pi bikin pong ni ki jan ki bakak ki bapendan buram yu belai ki bang pen i kan dok dong fi Quran ni dah jingit orang mengat mar ka percaya kala dap sisa dah ka pop man oi fi but u pol ong bau Jesus Kristus unwan syau am ya kanu ko kenhun unwan syau yakini ki kenhun ye mdei kita ki balik ka mon jung kum bau blai ulang ba khut tulang pi ba khut Petrus ong siti Efesus in puli fi Siti Efesus kalau nong kabasan ya lek nga Siti Efesus nong kabasan kat kaba arpun rio arpun yo kong ba unyo pen khut ya ka
da ka ba usat ya ka jingsat ko da ka ktien ba unyo penyang ya ka hakmat haladihi ka balang ka badon burong ka bamdan ka jing thok briala ni ka basti ka ba kum gitan rai ba kanlong ka ba khut ka ba khlam jing duna kan mau khlam ka jing khut nimla banlet shabnan ngin khut la dang ila yo mat sisayo Jesus Christ amang syukran pran bang ni briu amang syukran ni pensa ki briu pop gitu gi bahikai lai la dikim kran ya jing sha are double punishment namar ba hakoi ga sgi gi briu ki salat chadu jok tang na ba phim kran ya jing sha to gi dua ilang dok ni ne penkut turaji su ba kodor ngawan ni ban kran na ka jing iet ya jing sha ba kadan ka bor ban lat lut turani gi pop aurea gi pop klim gi pop pet film jaklia gi pop pan hak kun gi pop turaji su gi ba ya thia aurea pada kentai bat senrang turaji suka balang persyak yo blay kan turaji suka ba perkhat sniu gi beri ba pet jaklia gi kentai ni senrang turai ka ba kwa aurea ka ba kwa berai turaji sungi kan sali kini mensim ka kerteng jong Jesus kat ba ini iba ini kong ipet kan ni video ketak memedu mensim jong me ba turaji sula di kwa ban kala ka mumut akani ka pori syong hanu in pla manga duai ka kerteng jong Jesus Christ bana Nazareth ma hukum ki mensim aurea kan mi nafi ma hukum itu mensim ba pen kelim mi no tu mensim pet film aurea tu mensim kwa brai ki mensim ki baya le ngayu orat ka kerteng jong Jesus Christ nga release ya ka release ya ka power jong mensim ku release ya ka grip ma hukum kin mi no ka kerteng jong Jesus bain crush trample release ya grip reke besa karaba yanaraba sekere de sekere de release ya grip in Jesus mighty name mi mensim baman mi mensim aurea mensim kelim mensim penakun mensim pet film jaklia mensim ki baya le persya ini ba ini kong kini ki bapet ngayu orat ka kerteng jong Jesus ngape ki abis ngape rakababa yandaraba sekeke deba release your grip in Jesus mighty name ngakuran ya ka bor jong mensim ku ngakuran ka kerteng jong Jesus Christ men pelat blut ikini ki brio turai begini yang sisa begin im kat kum ka jim ka bakut ka bayad daidor ba ka ti jong blai turai Jesus begin penso bhai mi ken kami mi turai ken iet mi ken mi na ka jinglong blai thau turai begin money blai thau ya kan ka pop aurea begin money blai thau you know pop kelim turai you know mensim kelim you know mensim turai ke baman turai ngata penjok aka kerteng jong Jesus Christ ngata release ya ka grip ni ngabes abes turai aka kerteng jong Jesus Christ nama taka buram jong blai nama taka buram jong blai amen but amen hallelujah they like they share they subscribe ya ni video haka kerteng jong Jesus Christ ngakuran ya ka jing sok jofi ka ba nau Jesus Christ to im no ka jing im ka bakut amen but amen